Kah New Trap National Youth Movement kalapan bena bakan sa penlong de kejing ki ra lamayong haga arfoi trik menta ukula lengkot araja arfuar kabare kesngi ba kejela kan rakhe ya kejing dap san posnem jong kejing yo la ka jong kejela bapura ban persya halo kejing bamla ban pentre kam ya ka ILP kejing penbe yo pot usam bat ban penrung ya ka tien khasi ha ka kernit kamopra ya kane kejing ra lamayong on sedang nak office rekam jong gaseng kabadon hamaulai umjan bat ya terter hadu madan pulo uba Louis Doctorong presiden ke HNYM ulaong kumbaga sarkar ke lapan bena mensya tang lai hajar ngut ha ke jingara ke ya ke jingdap sanpus nem kat baga sengpan kan semi ha ke tege sngi daki paw hajar ngut kini ki solution handrai kumbaga lok mentang i begini sarkar kam sem sim ki jingkit kle ban penbet yo put usam kerkom gebede namar ba ke khubor ke ba new na chief deputy chief minister jongka sarkar jela wong ba ka khatsam trek kin sa shim ka final decision dan re hadu mentang i ba hakwe pat ka khubor kyong ba kin sa ap hadu ka ar phawat ar hoi te kum ka seng snow ba kani ka de tang ka khubor thok ka khubor penbit pai ba jong kani ka sarkar ya ki pai ba jong jela mengalia khamtam ki pai ba jong ka bri new trap namar ba ki penkwa ya kani ke kam ba ki pai ba kin dup jamnot man jam jai no kaman siam man nom ya ki shu na kalian gesang hi kumba ngila ya simrai ha ka executive committee jong gesang kata galong ba ha ka arpoi trek komisi benta ban rakhe bat ka sarkar ya kani ke jingdap san phosnam ka sang kan rakhe ya ke jingdap san phosnam jong jela megalia da ka bangin pelong da ka black flag march na office ng kasang na mulai nginya chamaran puluh kajaka ha kaba lapan kre ya kajing rakhe ya kajing dap sang phosnam jog jalan galia ya barakhot ki district level hadu ki zone ki region ki circle ki unit jog kasang barakhot kin sapoy hasilong tu kasngi na kabanta ban rakhe bagani ke sarkar ya kata kajing dap sang phosnam jog jalan galia rangkat kilamayok ban ha kata kasngi ngin sapan kre ru nadu ke program ban pelong da meeting kat haba ngin sapait ke program ngin sapentip yang sepiru aga bede bat kata ke jaka pelong meeting hatu no jaka te namar ba mentang ngila sungthu bakal adan ka wur nang nang tai ba kinom aila ka te sngi kanton kata ka security ke baklan ma khanang ba nam don menu no pentut ya kata ke sngi te kum kasang ngiru la parkhat hi ba ngin sale active program hakan ukur ku bentaru tak mangin pendap kena ke black flag march na office yung kasang jungi na mulai umjan syadu samaran puluh maskwa ban penpau kendian aga bede kene ke rakhe ya kasan husnam jong ke jela megalia kala surakhe ya kene hapo jinglam jong kene ke MDA government kala rakhe tangdap ya kene ke jindap san husnam nilai i ke jing duna ya ke jing sadin ke jela megalia nunjuk bakabat kene ke sarkar kawan haka jing duksau haka jalan hagari India baru kawai kawan haka kerdan ke basang nangta ke balai ka jing kular jong ke sarkar Meghalaya ya ka ILP ke jing soy kin rupongut ke MLA ya ka resolution haka khat khandai tarik u Desember arjar khat khandai ngatrai ki press berkhot pia kan mau ba ki ba kari khasi jentia ki kan mau ba kila shemik resolution pantawa nak sarkar India bakade ban implement no ILP hapo jela Meghalaya kataru la pending bal arakhe jingdap san phosnam jela Meghalaya khlam ka jing saiso te kane ka jing snapjar ya ka ILP ka penlong yangi ba ngin siam ya kane ka sinja ka trek kan sadan ka black flag march la khot lawer ya bar khot ki parare ki parro persnam juga bri new trap bakin ya mi lang ha ka te sngi lada ke sarkar ke ong ba ngin pelong ya ketika celebration hapo lai hajar ngot kat ba ya ki kamya tho bi kamya seng lakhang ba de bendotang hapo sis pa ngot pada du sam ngot kat ba ya ketika celebration hadu lai hajar hana kinsya tangirung sami ketika sengi de pau ja khanang ba ngin pen i sa ke sarkar ba ngiru ngidan ya kata gijing pun pat jong ki pat ba ka pri new trap barakhe ya kani ka jingdap san phosnam harangkat ka protest celebration ka bangila ban khat